step ke besuk bat ke bakemen yang hilang barok ke baju pet bat ke baju kersan ia kan ke channel Good News TV jong ka jinga sing samla ke GP sunat step ni ke belai kerteng wan ban mane baringi ai ngui ublai bela ai biang yang ia kan ke step ha ka bangin yo ia ban puson ia ka keten ke ublai ha kan ke step ke bamenta baringi ai ku blai ia pilang barok ha ka kerteng ke batyang tam ke utrai bat unong pen im ujongi uji sukres kajing puson nak keten jublai hakan ka step ya ka bangala pensong nong rim naka kitab nong bisyar kalong kebaar kadikat kebasipau hadu kebaar pulai rengan pulai tangya kadikot kebasipau hadu kebakat ar barki ketin kibaong kumne bat ya kata kapateng menriuru baro laya lumlang haki kepa jongki kelami ko epat kapateng menriu hadin jongki kebamisem la itu utrai lemni ya ka kamru keba ulale na kabenta ki Israel barki kun Israel kilale ya kata kebasliu hakamat jong utrai barkilale syakri ya kibal barkilalen det ya utrai uba ublay ki kepa jongki ubala walamno ya ki nakari ijeb barkilaya but ya ki pat kiblay na kiblay jongki benreu kibadan barok saudong ya ki barkila demngon haki barkila penki bitar ya utrai barkapang pedeng ke banglabu bangin ya puson hakani kapor kemta kalong kapateng benreu kabamane blay tau kapateng benreu kabamane blay tau ladangi puli ya kani kalong kebaar barok we kaya thu yangi syapang kajing mani blay tau jongki kun Israel kani kade kapor hakabaki kun Israel kila pensyong pen scam milade hakari kanan kari kaba ublay ulakular na kabenta jongki kari kabatut dakadut bat kangap kadairu kari kabaki nong kanan kimane ya ki blay tau jongki kum ublay bal ublay ubadon bortam jong kinong kanan kablay ashtarot kablay jong kajing monroy jong kinong kanan ublay molek ublay ya ubakinong kanan kikenya ya kikun jong ki ha uni ublay bat kumta terter kini kiblay ya kibakinong kanan kiyamane barlong ba hadin ba Joshua ulayapno utrai ulajet dakinong yalam ban sinsar kamtam ban yada ya kinong shun bat yakini kinong yalam lakhot yaki kinong bisar kakamram kabokongsan jong kini kinong bisar kalong ban yalam yaki kun Israel lada don kanu ka jingyale thoma bat ban yada yaki na kinong shun jongki hadin ka jingyap jong Joshua ublay ulajet ya u othnil ban long unong bisar ubaning kong na kabenta ki kun Israel uni uday ukun jong ukenas upara jong ukalep Handrai ka kebaja hadin ke jingyap ke jong Joshua ladangi puli ya ka lenong kebaar kadikot ke basipau kaya tu bahadin ke jingyap jong Joshua bat hadin kapateng jong Joshua kalalet no kelami kawe kapateng kebom itu yu blay kapateng kebom kongu yu blay bat kapateng kabamane blay tau kajing im ka jongki hapdeng ki jaj benriu ki ban mane blay tau ka penlong ki kun Israel bakin but ya karukom im ka jongki we ka penlong ki bakin im ha ki jing sngob ha ki jongki ublay ukwa ya ki kun Israel bakin kongu bat ban sakri tang ya u ndreki kun Israel kim kongu ya u ndreki lamane penban ya ki blay kanan kani ka dikata ka pateng benriu ka bakhamles new ban ya ki kpa tenmen ki jongki rehabangi pai hakir kisngi ngaku ban bu ia kejingkeli hakani kapor kemeta bat kejingkeli kalong ki kita kiblay ki bangi yamane hakini kisngi kipor kemeta ki kita kiblay ki bangi yamane hakani kapateng kabamenta bat kabaningkong kabangakwa bat kedau kababarok nangi ni yamane hakini kisngi kipor kemeta kalong kabaningkong kalong kaspa niyo i hakini kisngi kipor kemeta bakaspa kadai kabahakamat akabaki briu kia be ban yo yaka bat namar ba kia be ban yo yaka spa ki klet no ban ya be syaka jinglong kebakan jaman stem de namar kan kadau ba ujisu maham yangi bangim de ban syakri arkenrat kata kalong ban mane ublay bat yaka spa habangila it palat yaka spa ka penlong yangi bangin mane blay yaka spa bat bu ya ublay syadin Kibreu hakini kisni kimdan porsu ban yakren syapang ujisu kimdan porsu ban yakren syapang keding pena kimdan porsu ban yakren syapang kata kejing pen im handrai tangka pisa tangka spa tangka bisnes ke jongki kiying kistem kijot kipra namar bangile ya mani ya kaspa kibalang kipat kipra namar bangile ya perkat tang ya kaspa kari bat kajat benreu kapat bat kapra namar bangile ya mani plat ya kaspa
Usamla ubarius pa wala sibon ki hukum ula pendep. Henry haba ujistu ula ong hau bon samno e kaspa haki baduk. Ula sngau si namar ba ula benut ia kata kaspa. Kata kada kijing trai borba jang kaspa ladangi la yamani yaka. Yo i haki dikisngi bakaspa kalong kajing ma ka bakrau ha kajing ka jong ubreu. Balai bakaspa kawan rak kajing ma ka bakrau namar haba ki breu kila lolot ya kaspa. Kapan long yaki bakin tok kin syukor kin tu kin tim kin long ki bakap nap kin long ki babam sap kin le yaki kam ki basneu wat bakin simno ya kajing jong ki breuru upaman ulong bastat upen so yangi bangin ya be ngin wat tang ya kaspa kenang bangin yo ya kata kajing stuk ha kajing henry ngin om yo ya kata kajing stuk leng bakaspa kabangidon ubili gerham uang pila ban rispa henry lada klem ublay ka bapidon pimla bandon walangi don kerhai kaspa henry la dangim don ujisu ha kajing ngilong ki bathali ha kajing ka jongi kabenta ka baar kolong ka social media ka deiru ka wei ka jing sneu ha ka babun nangi ngiyamane ha kini kisngi ki por ki bamenta kani ka pateng ka bangi ha kini kisngi ka de ka pateng ha ka ba ka jing start kala nang kiu kata ka jing start kala nang kiu kata ka jing sneu kala nang jelai ni hakari kapateng hak bangila penlet jing mut palat haki social media hak bangila klet no ia ublay hoot ladangi pendon kam hok ia ka kalong ke ba mento yangi henry ke bas ngosi kalong bangi menang bat pendon kam ya ka ni mane blay ya ka bat isyak te merau haki ni ki social media ni hakani ka jong ka social media hak baki breu kelia be ya ban pen ngobha ya ki breu om shu ya ban pen ngobha ya ublay tang ban yo buram kim saliasu wat bakin that ya ka akor ka buram ka hok long breu ka man breu hapo jong ka social media ublay ahangi ya ka jing start na ka banta ban pendon buram ya om na ka banta ban sim ya ka buram halade om tang bakan ka social media ka kta ya ki bala he lasan henry ka kta ru wat ya ki khlung khna tang namar baki mio ya ka baki kwa ki bitarno ya laki kimi ki pa hato kani kamdei kebangila mani blay ka tang namar ka social media ki breu ki ngop hak jing sneu ki balai phujaj lanu kani ka pateng benriu jongi kan kendet benriu no lanu kani ka pateng benriu jongi kan sneu thu ya ka jing sneu ka jongka lanu kani ka pateng benriu kan phai se ublay ubatang mau bangi dei hok bangin mane upol sikinong kolosai kalong balai kadi khot ka ar uang tu pinmut brai yak taki eru ki bahaneng om yak taki eru ki ba haka kendau ai ba kajing ka jongi kan ya be tang yak ki ba kenjablay om yak ki ba kenja perthai ki balong tang sipor kabenta ka balai kalong ki jingdi ki ba penbuat upol haka siti ka baningkong syakinong kuren kalong ka ba sipho ka dikhot ka ba nyau upen ken mau bakat ba umostes udang leche ulum sinai ki khon Israel kila thau ya ka blai thau daki siar ki jongki bat hang ta kli lek kemen daki jingdi bat ki jingbam ki ba penbuat kalau ka juru war hadu kini kisngi ki por ki ba menta ni hakani ka pateng menta haka ba ki breu ki pediang syu ya ka jing pen i jong ki wei ki ong bakane ka dek ka jing ka jonga ngalak ban yat ka bangamon ngalak ban bam bandi ka bangamon hato la thau yangi bangin yat ka bamon hato la thau yangi bangin bam ngindi ka bamon ubriu ubla ik palat hak jingdi upenlong blay ya kata uklalong ru umrau jongka ni yo i hakani kisngi ki bamata ki yeng ki sem ki jot ki pra ke imlang ka salang ka dap tang da ki jing sneu namar baki briu ki la syak te merau hakani jingdi ki basneu ka jingdi ke ba pen buat kamon ra tang ya ka jing ta hakamet kawan ra ru ya ka jing ta hakamen sim kamon ra tang ya ka jing ta hakamet mereka kta ru wat ha ka jing long ka bakan jamen sim ka kta ya ka ying ka sem ka kta ya ka snong ka thau bat ka kta ru ya ka jing ya dai bat ki wei ru kumju bonsen haba ubriu ula kerni ha ka jing di kanika pop kapen kharu ya ka pop jong ka jing sarong kapen khaya ka pop jong ka jing bitar kapen khaya ka pop jong ka jing bisni kapen khaya ka pop jong ka jing ku abrai bat kum ta ter ngimpat juyo iya kanika pateng ka bom khut ka pateng ka bom tipsu yu blay ka pateng ka bala kerni tang haki ki jing sneu ka pateng ha ka bakim staliasu wat bakin simno yala ka jong ka jing usoitan upa upon yangi daki jing ngobha berthai upen sho yangi bakini ki jing ngobha kin ai ya ka jing ngobha bat ya ka jing kemen henry kini barok kilong ki bathala hakmat ka jong ublay
Andreka kubor ke babha kabengin Aisyah pi kalong bakini ki e barok kijing sniu ki bangi mane ha kajing im kajongi ki wan ra ya kajing bitar ha kamat kajong ublay kumba ublay ula bitar ya ki kun Israel ni deban sngot hu ha kajing im kajongi ba kajing ai jong kini ki blay jong kanika pertai dailele ki mla ban ai hangi ya kata kajing kemen kajing suk ha kamen sim henre kumba unong roi sem sim uong tang ujisu bala ban penhun ya kamen sim kajonga kum ta mangiru ngide ban sngot hu batang ujisu bala ban ai ya kajing suk kebasisha ha kajing em kajongi hoai kajing don ujisu kamlong kebasuk ni haban mat ya kajing henre ladangi bat skami ujisu insayo ya ban pong ya kata kapan singat ke pernai ha kajing em kajongi tu ublay ni oban kerku ya kade jing slok nak keteng umblay tungin pendam ha ublay ha kajing duai ko blay ko pa jungi ubah habneng ni sngo ya keban aingu ya me atrai na mar jing ibis ne ke jong me ha ka bamla dor kan lembar ke jing im ke jongi lembak sngi ke por ke belit na baro bar kum juru atrai lembak jokan ke por kamta ha ka bamla penla engi ken ko trai ya ka bangin yo ya ka ban sngap ya ke bor ka ktin ke jong me bangin yo ya ka ban puson ya ka ktin ke jong me lembak jong kan ke por kamta ken ko trai ka ba pen ken mau engi ken ko trai ba kum no ngin jet ha ka jing im ke jongi ka ba pen ken mau engi ken ko trai su bangim dei ya ka ban mane ya ken ke jing sneu jokan ke pertai henry bangin mane tang yame ublay ubaim ublay ubasisha bat ublay joki blay halor baro kumtangi doa ya kamar ka jong meken kotra isu ba men yarap ya ka jim ka jong iken kotra isu ba bensin ha ka jim ka jong ngi kum ki bro ken kotra isu i bakla ha ka jim ka jong ngi jet yak ban mane yak ni jing snu jokan ka parthe ken kotra kumtangi doa ya kamar ka jong me ba men yarap ngi ken kotra isu ai ba muslim bu ku jong me umpersngo thu ngi ken kotra isu bangin mane tang yame ublay ubaim ublay ubasisha kumtangi doa ya kamar ka jong meken kotrai bamdor kala mar gisngi ki por binang sa abar kan kotrai su sengau mameken kotrai jing doa jing ngila baju kan ka por mta haka kerteng krisni doa mta bigripan amen